ngala job bun ki jungi khun nre yo covid ndai me khun da katika ay katika covid ndai kanong yu khun persha kane kaklam kinong malki hapo kalama jong kasur ringiu kibalakan thup ye kisang bhalang na malki kata ka KSU ka HYC ka FKJGP ka HNYF bar kisang samla malki kilami shakhmat bangkershan ni kasur kinong maulai ban penram juri ki pulet basiat yap yoba cheres refil thank you katai ka kanhun sur ringiu kaladawa teng ru ye ka sarkar bakadai ban wan kam shwai ki he pulet ki barang kti ha katai ka jing siat yap yo te urang ba balai poru hapo ka shitayo ban pendep ye ka jing wan kam mi ki te ki pulet ki barang kti ha katai ka kam ha ka ju ka por ki kershan ye ka jing dawa jong kasur ki nong maulai dakaba kin penlong ye ka jing yai pai ba ha kan ru tarik unailor hapo ka shnong malki habai kran bakilat pathai khobor na kaliang uspok person kasur ringiu kinong malki uba juna star kharbuli uloong ba ka jingthung ka judicial inquiry na kaliang ka sarkar kalong ka babha henry banwanra ka jingtoket ka bakhoi ka babha tangba ki paiba hi baro kisngo ba ka sarkar ka dei ban weng kam shwai ki he pulet khnang ba ka judicial inquiry kalong ka bakhoi ba ka penhun yu paiba kajingdawa alis kata kajing ya identity jong kata ka judicial inquiry kalong ka ka babha henry ba wanra pat ya kata kajing pinyak lenti ka ba snutanat ka ba khoi ka babha ngasngo ba ka sarkar ka dei ben suspend ya kitu ki he pulit ki bala lesi don ti kajing penyak beriu don ti kajing siap i ba she ka dei ben suspended ya baro ki berhenti hangta ngatrai kata ka judicial inquiry lesi kan long ka bakhut lesi kan long ka ban pensutanat ya ki kunhun ba bun balang khamtam kum hakani kapor ngin batai ya ki tho ai ngimla henry ude ben perkhat pan namar ban thau ai la ji dangi ki riu pai ba ude ben snap ya kesur jong nong molai ude ben snap ya kesur jong pai ba bun belian na trai untuk pusan bah untuk perkat bah kalat tengti kasawan ban pensngoi kumno ban penya kanang bakin hun ki babon balang kanu kajing selok ni syudan betang kata kajing kesan bat ngengej habangi kesan kata kajing selok le kanum dan jing ila ban cheerful na trai ka kun babon balang kalawan ban snok ti nam ta ka jing bah jing miat jong kadi ga be jing bat ni dan ni bat baroki seng balang tingkat keseng KSU keseng FKJP keseng HYC HNYF seng samla maki bagi kena senang berok senang maki hadirin bang WI kapor kaya berlalek cinca besusi cinca besung thang hari ini WI jini kerja tangkai kapor senang mulai hakaba irang ba basi bila siap yap buat kalakta yang beri beri ini hamtam yang nomolai bangi latip baik bak minta uji khot sur nomolai ngiru hangi kajing ye kajing teli kajing long kawai bila jer teng sur riu unong maki hakaba kum kadak jong kajing kesan kum kadak jong kajing sngolem ya kaya kesem du ibasai patum kadak banya macaprang ngila nakaliang jungiru ngila sim kawai garai ban pinsgo syaka sarkar bakanum dei ban chumenti kumtu katu samla ba e jungi napok mulai kila kiwen namta ka bahak met snong mulai namta ka bahak met kari be jungi kari meglaya henry kapasusi pede ngi bakam dan kanu kata kajing pensnobha yangi kum upat nong snong meglaya kamdan kanu kadang kabai penmentoy kaba pensnotanat yangi ki pat tena kaliang jonga sang maki ki bangiju wan chikman habre bati
jing shan jong senang katau ngim sula mencut kelain keti kum ni ngiru ni kesan ni kesur mengolai bat ni wan hang ni ban penpau ba lada ka sarkar hi kasuminti bet kum ni kam ai ka nunu ka jubab ka pensubhai ni hapo siteu kata ndu tarik ngiru ngin sapenya ka rali hang ni po senang malki te ngi kum ka kenhun ni pen smau sha ka so malai bakan umdai ben smau hemin sim ngiru ki samla nasor shalom ni dan kat bat phi ni jai kesan bat phi